Bah Deng. Oi. Ka sha la long ne em? Am sha ko ma jano ngai sa hyndet. Kloi wut ni nga la slem. Ta ta. Ni Bah Deng te balei ba mrad ha ka tre? Jingbam ruh don shuh de. Oh, don shuh de ma? Don jingbam te da rah ha ka tre ruh hap don shuh de kong. Hei don thied shuh te dong thied don thied de. To ai shuh tu sam krin tu ngan ta long tu. Ne? Hooid. Te phi don ne te. Duin kong ne. Une dei ba ta na khmat ken ban ïa dai ka sngi. Ta, ma. Hooid ta. Huh, kine Santo ruh kaba nang ai um long kumjuh kumjuh leh. Dei long am tau. Sar phyllaw na Bah Deng. Oh, ring kong. Ni kine syntiew ruh im ba ki la ïap lut te phi Bah Deng. Ki ri tong da tu ka um phi. Ai um syntiew noh, jait ba nga shong kai ha ïing te. Ni kong. Oh. Oh, ni, da kam da ne shu long ite nga da ta tu tu itu krim ba ai phi tu sngai. He, ka krim ïu phi ta. Ka tu ka sunscreen ne, sunscreen ne. Ani ko Bah Deng ni. Ta ka tu tu kong. Kumno phi leit ta da ka sunscreen ïa kine ki. Are. Ïa ka sngai kumno to. Ni ko Bah Deng ka tu dei ba ta tang ïa ka dur khmat ym dei ki syntiew. Bah Deng phi te ym lah ïaleh shuh. Ta, ma kong. Acha. Stop no, eh? Dai um kano kano ruh mi dap um re, shu i tyrkhong beit.